Ka jingyap ka lakiu siya ka arposan ngut ki nong jungok kai perthei na Karnataka Odisha na pedeng ki balasya penyam. Om duna ya ka arposan ngut ki briu ki layam hadin baki leno ki lahir thma ya ka wei ka jaka jungok kai perthei ka bakongsan jong ka Pahalgam ha South Kashmir men ha ka sibar ka arpo artrigu April arajar arposan yathu ki telong kubor sorkar ha ka de Hindu. Menteri Rangba ka Jammu Kashmir Omar Abdullah wadla ulaong baya ka jingkhen ya ki bayap dang pentikena bat ensa pen penapaj ba hadin kane ka jingsya thombor ka khamhe sibun ban ya ka no ka bangila yoi balale persya ya ki rupaj ba hakini ki sansnam baladep ulaong ha ka ex haba penrem ya ka jingsya thombor ki leno yakin nong jengok kai perthei Jammu and Kashmir Pahalgam Menteri Rang Badu jonggari Narendra Modi ulaong bakito kibadon salendat jong kanega kam kabashir kai bha kin sa syapan ngat hakaany Modi ulaya keren leng baka telefon bad Menteri Kampo Ying jong ka sorkar pedeng Amit Shah hadin katei ka jingsya thombor jong kileno bat tha ya ban sim ya barok kilat kilenti ban yakun persya ya kan ka jingja Amit Shah ulale cha Srinagar ban penlong ya ka jingyalang bisyar ka babnya ya ka jingcingan ka bakerki bat barok kitnat rekam